Te mynta ka sngi ka dei ka sngi sdang, ka long kumno ka film? Ka film te ka biang hi, ka respond ka biang hi, te ka daw ka respond ka daw ba sngewbha ban wan peit ïa kane ka film namar kane ka film ka sdang naduh mynta ka sngi, ka kut haduh 10 tarik. Kata ka mut naduh 12 tarik ka don ka film Hindi. La don ka film jong Aamir Khan ne jong u Akshay Kumar ha kane cinema. Te nga kyntu kynmaw ïa ki team ban peit ba ki team ban peit ban wan peit ruh. Sngewbha ban wan peit noh lashai ne lashisngi ne haduh 10 tarik la sngi kane ka film. Te katno ngut kiba la ïoh prize, la bun em ne phi ong ai prize em? Ngi la dep ai mynne lai ngut, te mynta ruh, mynta ka second show ngi la dep ai iwei la wan shim, te ar ngut kin pat wan shim, ki dang don shapoh. Te ki ong kumno paidbah, sngewkmen em ïoh prize? Paidbah ki bun ba kim pat tip ïa kane ka lucky draw, ka la permanent ba ngi pyntip ba ngi khot ïa ki ba ngi la jop, ki lyngngoh ki ong haba ngi lyngngoh ngim tip ngim poi pyrkhat ba ngi ïoh prize kumne. Ngi ïoh pisa, ngi ïoh t-shirt, ngi ïoh kiei kiei mo. Ngi ïoh, ngi sngewtynnat, te ki ong khublei shibun. Ngi wan hangne ngi ai jingkyrshan tang ba ngi ïoh pat da kiei kiei ki jingai sngewbha. Sngewtynnat, ngi ïoh ngi ka dei ka jingïeit jong phi, bad ka dei ka jingsngew, ka jingsiew kylliang pat jong ngi ïa phi namar ba ka dei ka jingdap 5 snem ba ngin ïa leh celebrate lang para. Ka long kumno ïa lade phi peit hadien 5 snem ka film mo? Phi i dei ka la dur ïa lade ne nang neh hajuh ka dur? Hadien 5 snem ite la ka dur ka dang long kumjuh hi ka ite ba ïa pher long sniew sniew namar ba kane ka hairstyle kane ka khap da mynta ka film. Ïa no kin kynnoh ba. Oh, kumta ba. Film haban tadi pat nga buh kham jrong kham i kine ban long kham i kale kane ba. Buh jrong kane ka style kane pat kane ka film ïa no kin kynnoh te. Nga nang shu dep shooting tu film bi na ka daw dang sah sah tu ka hairstyle ka juh. Oh, mynta ka hap change ruh hairstyle la mynta ka film Inspector Haban. Inspector Haban ruh ka jan sdang ma. Mut sdang ban shoot noh ka daw. Mar sdang kine ki sniew kine ki sa sdang shoot noh. Te actress jong phi pat la wan ne kumno? Ki actress te kin pat wan na. Te sa peit ki la ong dei, i Sweet i la phone ïa nga la don ha lynti. Te i Bah Kbi la wan la don shajrong la peit ka show ba. Te jong Bah Fabian kin sa wan ba la share na shi. Ki la ïa wan suki suki baroh baroh ki la ïa wan. Nga kyrmen ba ki paidbah ki bym pat i, ki bym peit ïa ka film kumjuh. Kata. Katno kynta ka don ka film? Ka film ka don 2 kynta 35 minit. 35 minit. Te ki briew kino ki kynhoi, i biang film. Te ki kynhoi, ki ïohsngew hi mynne ruh. Full kynhoi. Da la poi te ki pat ba long kumta mo ba u tu pana u mut ban pat bor ki kynhoi. Oh. Peit tu kan, peit tu ïa kwah. Tu ka por peit tu ba u sa du kumta. Long katu ka jingïarisa na tu mynshuwa du kumta ka dang long. Oh, kumta mo. Excitement por ba ki i arngut ruh. Ki haban ba tuni ba don lang ki ba ki ïakynduh ki i chipara ki ïakynduh. Hatu ka por ki briew ki risa namar ba ki dang i, long ki i first time phi. Ma ki ba wan peit long ki don kiba dang i first time mynta. Ki i ki long surprise mo, ki long tai, ki long kyndit ta ka daw, ki long sngewtynnat. Kata hi. Phi la mih umsyep balei ka shit palat na? Ka shit palat, oh, ka shit palat. Tang ka phong jacket, sa ka phong jacket, sa ka phong ki. Oh, ta mo. Ban law ruh nga thait ïa ka tieng ïa ba ïong khlieh mo ka pyrthei ka kylla, ka kylla shi kylla kumne shipang la shi shipang la kren ka daw. Nga hap protect la jong ban kham lait na ka jingpang. Ta hi. To kitbok ba ka film jong phi kan ïaid bha. Okay, okay, ta, ta, ta. Ta hi, kata hi ngi donkam na baroh ba ngi donkam kata hi. Ka jingkyntang, ka jingkyrshan, ka jingduwai, ka jingkyrshan ba ngi dang kiew, ngi dang lah ban kiew ha kane ka film. To, khublei shibun. Khublei shibun, khublei shibun.